Kadukot kebasan. Halor jong katu kajingkarpan. Uparu ula keren hau Joseph uda ong. Ukpa jong me bat kinmen bo jong me layawan cheme. Kadukot keban riu. Kari Egypt kalong hakmat jong me. Tu pencongsa yala ukpa bat yala kinmen bo. Ha kajaka kebabahatam hakari. Tu kinyashongsa hakari Goshen. Bat lada metip badan hapedeng jongki ki beriu ki banang tubu ye kite ki nong sharai barang ba halor ki jingri jonga hi to ka jing juba pa jong paru u juba be how Joseph klam da kren shakini kinmen ki jong u ki badan samut ki wasan rak ki ju perkhat kata Na piwanra ya kata ka jing om yang pi fiju perkhat ya kata ba uni uparo kren sya kita gimmen gimbo jong Joseph le kren etik yo Joseph kara ya jing mot jong ya kar komlong jong sipai hari India ya u officer lang ba hau dan kamban keren ya kanu ka jing keren keren ka platoon bro we keren ba hau commander jong platoon commander jong platoon pan usapan priang ya tak khubor sipai jong te kara ay jong mo jong asata te hangni ru hakmat ka khet pharo Joseph uli basyang yeng pedeng pedeng gi men gi jong usan ngon baru pharo minti nyerta ka upat ke nyerta ka jong nong sensyar ka jong jing halor ka jong keren ke hau ni nong sensyar ba ar ba po jong belong Joseph manau Joseph bon pen poi sigi men para jong ngai I kata kadur to ladang perkhat na kata kaliang isu maka poi setam le Andre ngim dei pada ban kelet bahakan ni ka kem u Joseph wi dan lang em bala ki jong kinmen ki jong u ha ba pharu mene u kli ka ei ka kam jong ki shim kli am leng ba jong Joseph bat u Joseph sa juba Andre di maki ki ba juba ma jong pharu di hang di i ba teng teng ki jing bu jeperkan jong i kira ate to shwe deh long tu fi op tan ke nyong kasuk ini bangin mudur na ka ai ke bangye syam banyu I ke baki di kisni ke mamanta kai dan rai nyimde pa de ban kelat ba uparo ukran da ka ktin Egypt am bat kini ki hinmen ki jong u Joseph ki kran da ka Hebrew am di u Joseph hang ni nama ula ban kran ni ka ktin Egypt bat ya ktin Hebrew abaki juba maki kasyai dari menta pada ke direction ila kerpat menta pada ke order kawan baik Ukraine dak ke Egypt ya u Joseph di menta kani kalau kajing batakam bau Joseph umno udai ya keban le halor kajing juba pajung upharu unok secar bakli edu ya kajing kerpat ke joki on penterekam kai Tadinya dah kata kamu Kairap ini berinyu ikum no ba u Joseph kemudian ia ke hukum na upharu ban penterikam ya ka jing kerpat ke jongki aga jing sya ka jing kerpat kadai no Joseph ah mau penun kami hinmen I kerpat menta pada belayo I approval nanti ka jing menjur no upharu menta ka syong sau hukum no u penun kam ki tu ki kentin ki badan hang tu ka syai bha ka jing ong ka jong u haro kawai kalong ba ula pediang ia ka report kumbakano baru benrap hidup kita em bokpa bak amen jong ni kilayawan sya Egypt ka kebot balak pediang ia ka report kebabut hadien getu kalong ura em ia ka jong kari Egypt kalong hakmat jong me ke ai ke ba ude ban le pensyong yokpa ikhen bo ha kajaka ke bahatam ha kari ikau kini kente kat hadu ba upharu ong yo Joseph ba yo kwa men jong u on ai ke jaka ke bahatam ha Egypt kade ke kortam te kata ke buram ke bayo wat haba kini ki henmen ki jong Joseph ki 800 ledi bagi om ki wan shong shi tangkum ki so in kat ba kajung ong kajung pharu pada ai ya ke bahatam jong kari Egypt nila ban nya kham syakwan diat ba kani
kalong ka benta ka ba penilu ya ko hospitality jong kari Egypt ah ada ni perkhat ya ka jing long ka jong paru ha ka jing dei ba u Joseph ya ki ba yin ki ba se mu jong ula bu jing bot bai ban ai ya ka ba bahatam ba ya ka bala jit ula da jit pa u Joseph ma ula da kit upa ka ke jaka ka ba bahatam man menta na ka sintur ka jong paru wa de kawan ka jing pun scam nya ka ba ko rotam ka ta tu paru ong tu dukhat ke ban riu tin ye shongsa akri goshen kata ta ka shai mat ka bot ka jing keli shapang jong ka kam ni la da bi kren ha ki ka lenong ka wasau pun riu baka jing keli kala ban ban penan kam ya kiru na ka banta ka jing mentoy kala ban king siem le ni kari ije brokoi tu paru tu penan kam em ya kata ang ni wadu ong hang ni lada metip badan hapedeng jong ki briu ki banang tubu ya kite inong syarai barang ba halor ki jingri jong ngahi Kiyo, long kiyo, kiyo ka jakasyong, mhm naman tayo yaladi akum kibriyo, mhm kiyo ka jakapan syong yalaki jong kijingri kijingdom, oi kabam uplang, bat menta kapau, ba kilaro banyo wadia kakam kajam. mhm Kum kita kinang syarai lang berat lang ba. Kabamot kidei kinong supervise ya kari merat kari ya ki masih ki belang ki jengri hidup jong ka hima Egypt ro jong paro. Kamut ka jingyo priang zuki ki yo lut baro ya ka ka bagi don kam bat dang yo tamru yo sakam ro hakan kari Egypt ko balong kari nong way ke jong. ti hang ni long yu i ya kapor ka jong ublei te ga batrai na seladat kumba ublei ula ai kala ka jong ka ktien ba un senran ha ni ka jinga janti sekali ijeb adu hang ni ni iba shim la e no iki uple hila ti haki jinga kren ki joki kun ki brio andre halendet pada ka jing kun kre ka jing kadon na ka jong ka dor ka basok tenat hang ni kam dei ka jing ne ki brio dei ka jing kun kre ka jong blai na halendet o pni biang iki ba kim shimmat ya ka jing sha le ben wat haba ki wan na kari kanan pan poi syakari je di kap tu ngin apoi stu ka bakut jang tu kadakot ke mandri di ikut banas dang kum tu di jo pidan e ban rap ti kan nyerap ini Ngam doni issue ban ong kasulong tanggal ke way. Kiwan syari Egypt kipen red yaladi kipen red yala ka jong ka jingmut jeperhat kipen red ru da ka kantin ba kiwan kum ki syakri. Dan rai ka pa pla ka long ba ka jing supun ka jing he men sim ka jong upharo usim unong sen syar jong ma Egypt. U priang subha ki ko bakilong u aru haki ya ka ka bagilan kam ba ura ru ya ki nakatu ka jepen red ka jong ki kum ki syakri sya kakartan ka bopanan kam kum kirang ba nong syarai ya ki jingri jingdo kum kita ki supervisor ya kita ki wei pat ki ba hapo ri ijem ki ba pe ki jingri jingdo sim paro kamu mot ka pau ka ka ba kham karpang ka bala shon sha ka jing im ka jong ujok ka pat ki khun jong ngin se pe le se ki khot ki bo bot inang yo i shu shu ya ki ban kham phala tangkat ni pastor dan ban